ngai kublei pi we baro hagani kapor haga kerteng ke batiang tam ke badan bor tam ke jong try unong penem jongi u Jesus Christ bangai kublei Independence Day basuk bat bakamen ya pi we baro bat ngai ngo yo blei bangila ban rakhe ke independence ka ba nyopulai jongkari ngi mla klem da sngongo ye kinong yele Untitled kom ki jong Mahatma Gandhi bat kiwe ki bala yele nakabanta bangin yo ya ka Jinglaitluid bat ngai ngo shisha yo try ba ngilala ban yo le kemen ha kini ki nyopulai tli kini ki snem namar ba menshwa ngi shate ngi shakhom bat ngai ngo yo blei ba dei leng ba utrai dei leng ba ki jingle jong kini ke ba utrai ula jet kini kinong yele jong ni kari bangila yo ya ka Jinglaitluid bangida dwai ru ba utrai un kerkhu ya ki nong yalam jong ni kari nado i chief minister badan boram ke cabinet ke jong i bat baro ki badan ha ki level ki baper ha ki government offices ba ki la treshitam si shaban wan ra ke development nakabanta ke ne ke jala ke jong i ban ado prime minister na ki cabinet ki jong u bat baro hi ki badan ha ka shuki ya ka ba blei la bo ya ka ba blei la thong ya ingo namta jong kiro kilale shitom kham tam magni ka por ka bajinjar kham tam magni ka por jong jing kilaya le shitom hadu kata mit labat sngi klem de tia klem de dem man pen biang ya jing don kam jong upat ba ban perkat kumno ban le bat kumno ban rai shisha kam dei ka basuk kam dei ka ba jam ya pi ban shim ya ki decision ban shim ki rai ringa ingo pilale ka ba hatam na ka ban tau pai lang jong kan ka jala bat na ka ban ta kan ka rihi barok ka wei bat ngira duai bo bleu nang kerkhu ya pi wei haga kerteng ga jamu jisu bo trau nang ai pi kamet ka bokot ka bakhia nang ai pi ya ka jing start ka jing shampang ya ka ba pinang la ban sinshar da ka bor pin sinshar da ka jing e bat da ka jing yalam ka jamu blei bat ngi kum ki shakri ka jamu blei na ka liang ka potternet ngi da ai khu blei shisha ya pi ngi da songo ru ya ka jing shakri ka jong pi ya ka ba pila ai na ka banta ka ne ka jala ka jongi ngi e ya pi bat ngi duai na ka banta jong pi ba blei hi unang pun ko bor ya pi iwei bat hagani ka poro kumjo tangawan ra sya ka bagan jaman sim ara jasna man shwa ka ding pna adon wei pat ubala a hangi ya ka Jinglaitluid ba kata ka Jinglaitluid kam dei ka bakan jado an reu a hangi ya ka Jinglaitluid ka bagan jaman sim men shwa ngi la syate hakita ki bor jong ka jingdom ha ka bor baman ha ka bor jong soitan ha ka bor jong ka pop Henry da ka jing syayap ka jong Jesus Christ halor ka ding pna u a hangi ken ya kata ka Jinglaitluid ka bashisha ha ka mansim ka jongi u pelaj meraw yangi na ka kti jong ka pop ula pelaj meraw ngi na ka kti jong ka jing penrem ula pelaj meraw ngi na ka kti jong ka jing tim ba ula pelaj ngi ken na ka kti jong ka bor jong ni ka jingdom ka bayele yangi bagi sungungo shisha na marde u Jesus mar klem ka jing syayap ka jong u mantangi nang long be kita kijo hi ki ba syate meraw ndai da ka jingyap ka jong u ula siu ya ka dor ka barem ban ma ula day uta freedom fighter uba krautam ban ahingi ka freedom na ka bor jong ka pop ban na ka bor jong soitan ban nga sungu shayu trai ba deng ta ngi mani ngi shakri ngi ye na mar day ma ubala it shwa yangi ba deng ta ka kwa ban pen kan mau ya pi bangin itu eu trai unia bola pelaj lut yang ni ho ngi don ki riu crowd jong kari kom tirot sing kyang nong ba ngi brom yaki amar ki lele shitam banwan ra ya ka Jinglaitluid na manta ka ni ka jala ka jongi na manta ka ni ka ri ka jongi re kham tam ngi e u Jesus Christ namar ba ma ula it na la ka jong jing im ba ka jingele jong kam dei ka ba sharem hoi da ki khmat jong ki brio ba ki pet ka ding phna kum bala sharem Henry penban kata ka jingyap ka jong kala long penban ka jing im na ka menta jong habat jong pi ka thin ka jong blei ka ong ba men ba ngi dang long ki ba pop ukres ula yap ya pli na ka menta jongi u blei ula pen pau shna la ka jong ka jing e ka jong ya ka bola it no la jong kon jong ba ka por ba ngi dang dei ki bam riu blei ula pen long ngi ki ba riu blei ka nya ba deng ta ngi ai ngu yu trai ba ngi la nget ha wa ngi ka ta ka hok ka jong ken wa hingi kata ka Jinglaitluid wa hingi kata ka jingkmen bagano no ka bor ka jingdom kano ka bor jong baman la ka wan yale ka jing em jungi kata kanom la shu bante ban khom yangi na mar ngi la yo ka nya ka Jinglaitluid
daga jing le ka jong Jesu daga jing pendap ka jong daga jing siu spa ka jong halor ka ding phana ban ma ulong ka jing shisha bat ka tien ka jong blai ka ong ba pinyo I thu ye ka ne ka jing shisha yonis pra lai pu ar la pila I thu ye ne ka jing shisha ka la palai loi ka nya phi tien ka jong blai ka ong yonis pra lai pun reu ka ong habau khon op lai loi no ya phi da shisha ken fin long ki bala lai loi ba dei tang utrai ubala ban ai phi ya ka jing lai loi ba ka tien ka jong blai Galatia san I wei ka ong ya ka jing lai loi ukris la palat yangi kum ta ka ngen yang scam bang nom lek phai pat sakalin kor jong ka jing long marao ba deng tai si sien bang la yo ya ka jing lai loi dei tang ki biet ki lek phai pat sakata ka lin kor jong ka jing long marao bat nga ngai utrai la ai phi ya ka jing lai loi wa ju lek phai pat sakalin kor jong soitan wa ju lek phai pat ban phai dien se ki ek jong ni ka prathai ban phai dien sing ni ki ek jong ka do namar ba haba pila pediang yo Jesus Christ ai ba uta uso jong umen sim ya kata ka jing lai lot ka jong try kan try kam ha ka jing im ka jong phi bangida dwai bo try unang kerku ya phi unang ai bor ya phi ba pinang ya na ka bor se ka bor pinang ya da kata ka da ka jing pesle ka jong try ba pinyo mat ya kata ka jing suk ya ka jing kemen ya kata ka jing lai lot ka bashisha ha ka donut ha ka men sim ka jong phi ba pin long ki ba lai lot ba ka no ka lam la ban te ya phi ka no ka lam la ban kom shu ya phi ba pin long ken kita ki bro ki ba kemen how try Jesu bangana dwai ngi kar khu fi wei baro ba Jesu na kar khu fi ba ngai ngi ne dwai ngi ka por ba try kar khu fi try ni ka por ngadap da ka jing songo ka ba kraw ya ka ba mela a hingi ka jing lai luit ablai ka ba kin jado ablai na ka kti ko kan ra try jong ki pareng na ka kti ko try jong ki breu nyau pulai snam man shwa but kam tam ngi ai ngo ya me ko try ba mela a hingi ka jing lai luit ka ba kan jamin sim ara jasna men shwa ha ka ding phna ablai ba ngem la ban klet ko kan ra try ba men a ngi ka jing lai luit kat no mela sha shitom kat no mela sha jinjar kat no ko try mela sha ya ka kordit ya ka le ran ba mela sha ya ka jing yap ko try ban mela yap ban pen em yangi mela yap ko try ban kit no ya ka pop ka jongi ba ka tien ka jome ka ong ablai ba me ubam shimla tip ya ka pop la pen long ka pop ya me na ka banta jongi khnang bangin long ka hok ken hau blai ba try ngi ai ngo ya ka ta ka jing bujli ka ba me mala bujli ablai ka ba me shim no ka jongi holiday ba de ka jong me a hingi ko try mala shim no ta ka pop ka jongi mala shim ka jing duna ka jongi mala shim no try ta ka jing tim ya ka jing pang ka jing stom ka jing sushi ka jing khuslai mala shim no ta ka jing pen rem mala shim ya ka jing yap holiday mala a hingi ka jing im ka jong me ya ka jing suk ya ka jing kmen ya ka jing karku mala a hingi ko try ta ka jing pen san ablai ba try ngi ai ngo ba mela pen dan buram ngi mala sat ngi mala pen san ngi ablai da ka bor ka snam ka jong me ablai ngi ai ngo me ko try ngi langet ha me ba meni try ka jing im jongi wei ko try ngada dwai ko try ho na do ki nong san charmen kar khu yaki ha ga bagin jado ho what ha ga bagin jaman sim kin long ki bru ki bla kar khu da ka bor ka jing try ka jong man sim ba ko jom me try mar ka tin ka jom me ka ong ba ka kti ka jom me ka lam ablai ai ba me men bat ki ko try ka kti ka man ka hok ka jom me ngi le diang ki jing kar khu lam ba ka jing shakri ka jong ki ablai ba ki nang long ka daw jong ka jing kar khu ablai yaki ba bon nam da ni ka jalab le no chief minister ki cabinet ba try ho nam tau prime minister but baro ko try ki ba don ka cabinet but baro ki nong san char ablai jong ni ka ring da dwai ngada kar khu ki wei baro me tap ki da ka snam ka jom me o man sim jom unang yalam yaki ko try pa me ko konrat mena penon kami ki na ka menta ka buram ka jong me ablai nya ingo mela ai ngi ka ri ko try ya ka bangyo ban yele kemen but kum jo ko try kam tam e ba mela ai ngi ka beneng ko konrat ka beneng ka bangem la ban thiet da ka no ko dor mela ai e ngi ko try da ka ba mela siu dor da ka snam ka jong me mar mem chim la siu spa ngi ko try da ka ksiar da ka rupa hanre mela siu spa ngi da la ka jong ka snam ka jong me bangin yo ya ka beneng try bangin yo shong hakaru bam jikot bengai ngo e me ko pa me ai ngi ka beneng na do menta ba try bangin yo ru ya ka she bam jikot ngi ai ngo e ke baro ki mem la le ko try jisu ada dwai ko try me de kar kui wei ko try ki nong shong jong ne ka ri ka jong iru kin long ko try ki ba shep ting me ki ba iet me ko try ki ba pendon borom ya ka kerteng ga jome try ha ba ka ri ka iet me ha ba ka ri ko try ka pendon borom ya me ki ko borom ga jome ko try ha ne ka ri ga jong ya bla ngi dwai ngi ai ngo ha ka kerteng ga jong jisu nong penem jing pang jing stom jing kordet baro ki kan ria ma ga kren ni ka jing lai lo ga jong chris kan try kam ha ga jing em ja pi wei daga hieng hasam daga dei ha sorkar laga daga dei hai wei pi wei
đầu đều pa này cái mê này cái khôn cái Jinglaitluid cái trong Jesus Christ kan trai kam cái jing cái trong phin long ki bala Laitluid ki bisa te shu ka bor cái jing dum ba phin shakri cái you try da cái jing kmen agar tengu Jesus ngadwai nga ai amen but amen kuble shibon try nang kar khu fi unang pasle fi we amen